Na kabenta ki khubor baman kasni pet but subscribe ya u Antor News. Khuble ye phi baro kini kilong ki khubor bamta kasni. Karkum ki khubor ki bala yo banlum la yo jingte basha ther kuli ki kinhon ki bor pahara ki bala bankhmi ya ka jinglong jingman ka jirbam district Hashwa ka jingnet yo kjat Menteri Rangba ka jilla UN Biran Singh. Ne ka stem hajan ka shinong ka sinam ka kinhon ki kai khlau kala hiarthma Bad kene kejing hiarthmai ki bor pahara kelajia Hashwa kejing hiar yuk kejat Menteri Rangba UN Biran Singh Shajir bam kabaran hapleng kejing ya snam. Karkum ke khubor la yathu ba arngut ki bor pahara kila mensau ha kene kejing syather kuli henrei ompat la ban pentikna bahado kat nungun kila mensau namar kejing ya ther kuli kabala jurbha. Shishu la yathu ba ki kai khlau kila hiarthmai kini ki bor pahara jan kotlen kini ki bor pahara kide ki baju pahara yu Menteri Rangba ke jilla ki bala let shwa makisha jirabam ban ab ye ke jingwan poi Menteri Rangba bawan da ka helicopter kolin ki hadarga kuthuna re share yang kau tu kono je ko kolin ki hadarga kuthuna re share